Khubor nakaslem jong Bakongsan Hima. Khubor pi baro ang ipinang subhay pi syaki Khubor Bakongsan Jong Taïew mga i Florentina sun bat ki Khubor kilang kumni. Kasenjo kirang bakur kabri uhnyo trap da ka jingkit kli na ka benta ka bha ka miat jong ki pat ba ka jad bin riu kilami shakmat ha ka ni ka kinti ka ba menta ban sandur ya ka san perkhat jong upat ba kumnu banjiet lani ban pen I ya ki pat ba kumnu banjiet ya ki kartong ha ka ni ka election MDC Shaka Hills Autonomous District Council Bajanta Hills Autonomous District Council Habakren che kilat pathai Khubor ha ka Shillong Press Club ha ka khat pratrik urumphang arhaja apusan Working President Kasunjo uba Erwin K. Sim Sutanga uloong bakani ke election MDC ka bamenta ka compare bha banya ka banu jor bat ki wei pat ki election ha ki por ki baladep ha ka ba la sakhi bakilami shibun ke aka ki bam snautanat batkum Kasunjo ki rang bakur ka bade ka thammai perkhat jong ka jat bin rio kashim ya ka jingkit khle ban mi shakmat ban sandur ya ka jing mojing perkhat upat ba khamtam ya ki kur Namar ki de ki kor ki jat ki bapalong ya ka jat bin rio bat ka jat bin rio klem ki kor kamdan ka jing ithu ban karpat ya ki pat ba khamtam ya ki samla bakin pen shong nong rimbha kirang bashnong jong ki artli gishnong bakan thop ya uba RCM na liar slut bat uba ke kharbikhu na etso pa ir ha ka khat pratrik urumphang arhaja apusan kilapan pau ya ka jing sokhya jor halor ka jing shathat madan jong UMDC ka umroi uba rangkar sai kharbikhu halor ka jingdan kti ka jong u ban mushlia ya ki kamje rang bashnong hapo ka umroi constituency kumban chukdo ya ka te ka kam that madan la sei da way urang ba ha ka jing lap election common platform ka bala pallong ha ka shnong ler slut khindiat por hadien ba uba rangkan sai kharbuki UMDC ka umroi ubala mi no na ka te ka jaka kata hashwa baki pat ba kin yo bo jingkali ha ka te ka rinsan la don ringkat ru ukartong shimet uba George B Lingdo Ki polling officer na ki polling station bapero jong East Hills District kilami na ISBT Mauyong haka arphoterik urumphang 8,000 apusan banlet sha ki station jong ki na kabenta banpen khre yakasi thap board kabalalong haka arphoterik urumphang 8,000 apusan kumju ru ki polling officer naga khat lightly ki polling station katahan rutli na Mausanram constituency santli na San Maukan Row constituency but artli na Nongkram constituency kilami haka khat khandai tarik kat bah news pa arphotli ki polling station kilami haka arphotarik kajing pen khre ya ka election chaka JHADC but KHADC kalaya chakmat man pin bit pen biang halor kajing dan kambaro ka dream mission haka arphotarik urumphang 8,000 apusan kalalum ya kajing yalang bat ki nong yalam jong ki kanhun yam ba pher na ka benta banya ther halor ki mat banrat dingkhong ya ka jingjele udraks haka jalla haka ni ka jinge ther la ya donlang uba Francis Kharshiyeng mission director jong ka dream Umintri Katrat Social Welfare uba Paul Lingdo Principal Secretary jong ka sarkar jilla Simpat Kumar IAS Kinong yalam jong ki kanhun yam ba pher haringkat kinong penya jong ka drugs mission jong ka sarkar jilla bat kiwe de ka sarkar kala mangpisa san phaulak tingka nakabenta ka jingdan kam jong kinu ki jaka ki ban ai jing sumar bat jing hikai na kabenta ki ba shakta ha ka jing karni udrugs ka jingja ka ba sngolingo jong ka wapung skur East Giant Hills Kabaha polling station jong ka section A kabade jong ki shinrang pat ka section B kabade jong ki kenthai kalayat bed hadien ka jingpen bed ya ki jingklumar khandiat haka pol khatway arpho bje min step bad hadien kumba khatway lai pusan AA layo ka kai phot baka jingwan rung jubor jong kita ki nong penjulor ki bamshum la itho dur baki de ki bana a kilapan pra ya ka jaka bapelong ya ka jingthap vote haka arpho wai tarik urumphang 8,000 apusan Katkum balayo jingtip kini kinong penjulor kilale dusman ya ka electronic voting machine. But nakalyang ka additional deputy commissioner jongga East Giant Hills ka kong Jacqueline U Kharpuri ka baderu ka returning officer. Kalaong bakini ki breo ki bamshum la itho durkmat ki balarung jubor ha ka ka polling station ha ka por kumba khatway lai pusan baje min step. But pinpra ya ki EVM ha ka section A ka ta ka badej ka jaka bathap vote jongki kenthai but hadin kumba minute AA kilarung sa ka kamra thap vote jongki shinrang ban pinjulor sa ya ki EVM ka badan ha ka ni ka kamra Markumta u deputy commissioner jongga East Giant Hills u Shivansh Avisthi u superintendent of police u Giri Prasad
But u Deputy Inspector General of Police kilahir banlet jurep ya kate ke jaka hadian kate ke jingja. Ke paralok daki tu ke Khubor ina poisha ke bakut tad hadu bangindaya syam yang hakawai pat ka Taïew. Ni ai khuble ye kapor Jong pi khuble Khubor.